Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka elaka nongpo serdership rengkat ka senjuk ginong sensiar raj. Haga khat praterik benai risau arjar arfulai. Kala kentaj war halor ka jingkam ya ka nongkelam. Kabadai ka reserve forest kumbalami hagilat patai kubor. Baladon ki bakam trai halor ka jinghiar pateng naga nongkelam. Nakaliang jong ka elaka nongpo serdership kum ka executive dorbar. Haga jingyalam u acting serdar uba pilar stone rengkat ka senjuk ginong sensiar raj. Kibahap apa ka elaka nongpo serdarship kilaya syong perkat haga ni ka sngi bat kilaya shimru ya karai ban persya halor ka jingkam ya ka nongkelam kumbalami hagilat patai kubor bakum ka elaka bat kirai kim don jingtip satya habaya keren bat ginong tok kubor u acting serdar ka elaka nongpo serdarship uba pilar stones im nongshai bat u presiden ka senjuk ginong sersyar right kibahap apa ka ni ka elaka uba jedwin lengdo Kila ong baka eleka bat kira ki persyak jur halor ke jingkam da ki katto kat ni ki kenhon. Ya ka nong kelem bagi day kita ki bahir naka khatlai pateng naka tay ka nong kelem. Nakaliang ka jonga aku mo acting sedar jong ne nong po seraship babat ya ka ne kam skor. Ngakwa ban prisai kenjat halor ka video ke balami men hagane kan tarik u Oktober mentau benai Oktober arjat pelai lengba kani kalak kubor beti CTV ha ka baite bakan nong dan reserve forest ha ka ba lapan bena da u secretary jong ki khatlai nong hiar pateng ha ka baite bakane ka nong khalem reserve forest ti hadin ke jimi jogane ke video ban ladon lu kibri kibala pun yang kibala kandi kibala kwa ban yo jing sai halor kane ka beta ti nakaliang ka junga ngaseu ya ka ban ong bang adon peden ka jinglongo hadin khamtam le hadin ba tu secretary ulang pau ba u ya ka jing aku blai ya ka nongpo serdership halor tu kam ti nakaliang ka junga hikum u serdership jong u acting serdar jong kane ka nongpo serdership Napun pau ba ngamdon kajing itu ya itu kibre nama tim syam lawan lawan wan ban keren halor kene ke benta ban nakaliang kejong nga kumu acting serdar ngala hot ngala lum lang ya kine barok kilengdo kim langsan kimansan apo kene ka kejongi ban ngila keren ndak kawai kejingmut ndak kawai ka rai akene ka por mentang ba nakaliang jongi ni ka ilaka ngimdan jingtip halor itu kibreu kipala kam ba kidei kita ki nonghyar pateng ya kate kanong khalem ti ba ni ngimdan jingtip halor kita ki jingtho kiba kilayo nakaliang ke jong office jong seras jokan ne nongpo sedasep ban nakaliang kejong ini ka office ngimdon kajing kekli halor kita kejing tho ban nakaliang kejong ni kum ka ilaka ngibu kejing kali ki kita dikur ki badai ki nonghyar pateng jong katei ka nongklem reserve ti nakaliang kejong ani hadin bangla simti ya ka ne ka kam ngam padon keno kejing Ho lane karai ka bangala ai halor ka nong khalem reserve forest di nakaliang ka jonga ngi kantai mardor halor kane kijing kam jong kini kibreu ban nakaliang ka jonga executive terbar ka patmai nak jongka nompo ilaka seraship ka sashimtia halor kane ka benta ban budin ya kane kam Niwan hanya nakaliang ka senjuk jong pinong secarai ban tempau ko si bakrau halor ka jingmi ka khubor haka khandu trik banap sipo dan arjat pelai halor jong ka jingmi khubor badon ka tuk ni kikam kita ki khalai nong hiat pateng kikam ba ka nong khlem ka de ka jaka ni ka raj chungki
Rengi kum tugabat ya kata ka riti detur lani kita ki nang batkam hapo ka ilaka ikwa pan bu ka jikli ka yakini ki beri bekam kita hoi nimden kan ka jing persya ka jing ojor de ikwa pan syai hatu kita ki kaklai nong her pateng kidei batkiwan kur ayu ka jaka syong jaka sa jiki ka donang no ikwa ban tip syairu lara kidei sya kita ki try jom ka nong khlem ikwa mbut jiki hamno kata ka jingle nyam kaduan kedupat jiki ki jule nyam hakas nong ayu barkat notli ki don kisnong hapo ka nong khlem katkom ke jintip ke basya ke jini mensyua ni juong ke khat arai khat arlindo bamut don khat atli ke rai khat armut kilindo hindre nak ke khat arlindo kita ngilap nong right nong po right nong kra right nong nong lindo right supply right nong kela right nong krai right nong klem right chaprong right nong spum right mardon right marwet right soba nak kini ki right baro kaba ayam ni ke right bamdon shu ke bajak kerting ke dikan right nong klem chaprong ba ke nong spum kini baru like ki right ki lahap hapo ke reserve forest Henry kan right mardon kalau independent kayu kalau jongku terdat right marwet barik sabar kalau hap chapo melim simship hapo ke ilakan po ke dan berkirai ke bedang im hadu manca ke bedang lek niam ni ke punya kirai ke don stang kendrut ki kirai de kapelong ke ke persosi yang ni bat ka pelong agak undum kompetitif ia kate kenong klem bakar reserve forest kalau yo nadu senam kaknai spa kendai kendai hende ke jini kubor ki yang house nem arja 100 bat ikwa ben buat ji keliru daru burung ya usardar wan prang ya ka jing ai kita kikot islah kompetitif hapo ke ilaka ka rendo kilendo kidei kita ki elektor kilendo kidei kita office berat lani kinong kam ke bahman baru kita kilendo lani kinong kam kim sim latip spang kani jinja bat kim sim ladon ka jipip habai de bakane bat nak liang sedar sim lalu nalam bat sim la tip ya kita kena secara ka bakadu ka bang pa pisai pe ba kelong ka right nong klem bangkwa banbut jikli kelong ba kita ki khatlai pateng kiwan nakakur ayu hi haken no kono barai ki jidon kita ki kur bebat ya kata jingle nyam akara kita ni kwa banbut jikli bat dak basairu ni nak yang ki nosar ni lane kita sunjuk nosinsarai ba ni pensai pe ba kan non klem hi klade hakar se fresh nadu nyam khatlai spa ndai kita kade pensai ba dan buro me buro kita nosarai ba kunju ya serdar jengi bagi pentip ba kita ki bakam ya non klem nak yang ji ngimdon ka jitip ba nyinom la ban ba kri kan